khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah bos saw ha nongbah Shillong kiba ju im sngi da kaba kamai kali kylleng ka nongbah Shillong, mynha ka 14 tarik u Rymphang 2023, ki la shim ïa ka rai ba khatduh ba kin pynsangeh beit ïa ka election mynta u snem, kaban sa long ka 27 tarik mynta u bnai, bad kin ym shah ïa ki para nongkamai ba kin leit thep vote. Ka jingmih ki nongñiah kali saw mynta ka sngi ka long ban sdang biang ban kamai bad ïaid lyngba na Khyndai Lad shaduh Motphran, hynrei ki pulit pynïaid kali kim shah namar ba kim ïoh jingbit ban ïaid. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Double Star Myrthong, President SPTS, u la ong ba kane ka jingjia shim rai ki nongñiah kali ka long ba hadien ba na ka liang jong ki, ki la kyrpad na ka ophis DC ban ai lad biang ïa ki ban ïaid lyngba na Khyndai Lad shaduh Motphran ter ter, lane ban shu ai da ka odd ne even number, hynrei kam urlong wat hadien ba ki la buh ka jingkyrpad ban ïoh kamai. Kumta ki nongkamai bos saw ki la shim ïa ka rai ba kin boycott lane pynsangeh ïa ka election. Bad ha ka media ngi la pyllait beit, chait ngi la kren, ngi la kyrpad da kaba burom. Haduh mynta phi ïohi beit kai kane, khlem pynsngap ei ïa ngi ha shiphang ban ïoh kamai noh. Ki da ai tang ktien lane tang khubor ei ba kumno ba ngin dup sngewthuh. Kaei kaei ka message na ka liang jong ka DC ngi khlem pat ïoh ei ei haduh mynta. Hynrei ïa katu ka message ba ngi ai ma ngi ka shithi, ka mut ki shu pynlong kam kai ïa ngi. Nga da peit ha kane ka style. Te hooid, wat lada ngi dei kita ki kam kai jong ki DC, namar ba ngi la thoh da ki ktien don burom don akor, da i ba kyrpad rit, hynrei haduh mynta kynti khlem pat pynphai ei ei ïa ngi tang kawei message. Haba ha ka mobile jong nga nga don message ei ba poi, o la poi shithi na i DC na ka ei ei, hynrei haduh mynta khlem pat don. Te kumba phi i mynne ngi la shim ban leh ki proof ïa ki bos ngi, ar lai tylli ngi la phah wan kamai noh. Ngi ong ïa kaba mynta ka sngi ngin pynkamai hi beit, ngin pynrung hi. Hynrei phi i ki traffic, kiba in charge ïa ka traffic police, ki khlem ai lad. Namar ki ïakren bad ngi hana ki ong ba ngi khlem pat ïoh order na DC. Ka order ïa i ha ki traffic baroh khoit, ka DC ka dang phah khang beit haduh mynta, khlem pat pyllait. Te kumba phi la shah ïohi ha kane ka por ha ki media ha Nongsaiñ ba ngi la ïakren bad ki shithi jong ngi ruh ki don haduh mynta, ki record jong ngi ba ngi thoh. Te ngi kyrpad rit sha, hato kren beit. Kren da ka ktien ba shai, kren beit markhmat ïa ngi namar ngi donkam ïa ka hok, ngi dawa ïa ka hok. Namar ngi dei tang kiba ki rit ki ria, ngim kwah ban pynmih kano kano ka jingkulmar. Ngi ïaid da ka lynti, ngi ïaid da kaba jai jai namar mynta lei ka don kane election. Lada ngi ïalam lut ki driver jong ngi baroh, kan sa long kaei kaei ka jingkulmar hane ka kynti ba ka election. Hynrei ngi sngewthuh ïa kata. Ngi ïa khot ngi ïa wer tang katto katne ngut, tang ki nongmihkhmat ban ïalam khmat jong ki driver. Ngi kwah ba ngin ïa ïaid da kaba jai jai, ngin kyrpad. Hynrei mynta ngi la i shai ba haduh mynta ka khyllipmat la last ka election, ka khlem pat ai order ei. Te na ka liang jong nga nga kyrpad beit ïa ki driver baroh khoit, ïa ka election ngi dei boycott bad ki contract jong ngi ki operator baroh khoit ki dei ban sngewthuh ïa kata. Namar lada phi pyllait driver, na ka liang jong nga ngan shah ïa ki driver ban leit duty election. Namar shuwa ka election ngi la phah shithi ba sngewbha ai lad ba ngin ïoh ban kamai, ba ngin ïoh ban kamai bad ïa ka duty election kan ïaid beit, kan ïaid duty, kan long beit kum ha man la ju long ka por election, ki shait pyndonkam ïa ngi driver SPTS. Te sa shisien ka jingai ka message jong nga ha i DC, ngi thoh ïa phi da kaba jai jai, da kaba sngewthuh. Ngi la burom ruh ngi la thoh, wat la ngim nang ban pule phareng. Hynrei jam jong ngi da kajuh shisur kawei ka jingmut jong ngi ki driver baroh khoit, secretary, kum nga president bad ki operator ngi la ïoh ban ïakren lang, ban ïa share. Ngi shu ong beit lada ngim pat ïoh kamai haduh mynta u taïew, ïa ka election boycott kane. Namar ym don driver. Hooid, kali kali ka dei ka jong sorkar, hynrei la pynkylla stem da ka contract. Te lada phi kam ba ki dei kali la jong, ai driver ma phi, ai tulop ma phi. Ha ka sngi election katno sngi phin bat, hynrei phi dei ban cash ïa ka tulop. Hynrei na ka liang ka paisa kaba wan na operator, ka kamai kam don, ki operator kim don ban ai tulop ïa ngi ki driver. Te ki driver kin ïa leit beit shnong, kin ïa buh beit shabi lada phi donkam kali. Na ka liang jong ka DC lada donkam kali, ai beit ki briew jong phi lane khot ïa ngi pynbiang ka tulop. Te ïa kata ngi lah ban wan namar ka jingbylla haei haei katba ki khot ngi leit. Na ka liang jong nga haduh katta sa kawei ba balei kein phi shu khang syndet syndet. Ngi la kyrpad, ngi im ja, peit mynta la long sa ki skul, peit phi i mynne ym don bos, ki khynnah skul ym don por ban ñiah, ki la ñiah hi da ki scooty da ki kali, na la ñiah ki, la ñiah kali ki khynnah skul, phi sa ïa bat, phi sa ïa fine. Te peit khynnah skul mynta ki la long kim ïoh bos. Lada phi ïa kren ïa kata ka block, haba ngi long ai ot ewen ruh phim ïa pynsngap haduh katta. Te sa kawei, balei kat ka sorkar jong ngi, te balei kan lada phi ong ka block, shna kan da ki flyover, pynheh ïa ka surok, balei phi shu khang ïa ngi driver ba kamai? Phi ong ka block te pynheh ïa ka surok em? Lane shna ka flyover, phi shu kynnoh ïa ka block, phi shu ei, ka mut ka block kan block sah noh ne, ki kali kat nang mih ki snem ki nang mih. Te ngi ba ïa ki driver baroh khoit peit suki suki kin khang sha ki local, ki local mynta ki nang kamai muja bad ki tourist. Te ngi ruh kajuh lata lada ka don ka post ban ngi ïoh ban leit ñiah tourist lane ngi ñiah local lei. Ngi leit hap leit ban bylla kat kano kano ka jingbylla. Tang ba ban bylla da kiwei kiwei ki kam pat na ka liang jong ngi ki driver ba la mlien baroh shi katta. Nga tharai ki driver ki la sngewthuh ban sdang da kawei ka kam ka la kham eh ïa ngi. Mynta la jan la shi bnai tam ngim ïoh kamai shuh. Lada don ki customer, lada don ba leit booking kumtu, leit duty, te ngi shu ïoh tang katu hi. Ngi shu ïoh shisien shi taïew, arsien shi taïew. Te ka long ka shong ka nasib jong ngi ki driver. Lada ngi ïoh booking ma ngi te ngi la ïoh hi. Lada ngi khlem ïoh booking, kali la shu ïeng beit. Na ka liang ki nongpynïaid, na ka liang nongpynïaid ïa ngi ki la shait ong beit ba ngi la shait ïakren. Hynrei na ka liang jong ngi, ngi la ïakren ngim lah to ngin ïa mih beit, ki driver kin ïa ryntih lut baroh khoit. Ban sdang biang ban ïa mih beit lada phim ïa lah. Te ngi la sngewthuh ïa ki kali ruh ngim nym pyllait ban leit election. Ngi la kren, ngi la ai bor hi ki ruh ïa kata. Ïa kaba mynta te la last mynta te kam don por shuh re, ka boycott beit ka election. Nga kyrpad rit ïa baroh khoit ki driver, ki driver sngewthuh. Wat ïa kmen ïa ka mluh shi sngi. Phi ïoh mluh tang shi sngi phin shu ïa mareh. Na ka liang jong nga te em. Namar mynta phi kiba ïa kamai, ngi hi ba ïa kamai ngi khlem ïoh ban ïoh man ka sngi shu ïoh ïa kaba shi sngi ka election te. Nga na ka liang jong nga nga kyrpad rit na ïa leit bad ngim shah hi ruh na ka liang ka seng jong ngi. Mynta ka dei ka rai ba khadduh. Ka rai ba khadduh ngi leh pynbeit. Lada ka wan khubor lane ka message lashai lane sngi ba ngin ïoh kamai te kata ngi sa kren, ngi sa peit, ngi sa pynbeit biang, ngi sa lum meeting biang. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.